ke National People's Youth Front NPYF Meghalaya ke badai ke snat terekam kisamla ke National People's Party haka jela haka arpoh nyaw terik rempang arajar arpon riu kala pediang buram ya ke jingwan Pynïasoh ke kong Naphi shisha marwen ke dekat jangka United Democratic Party UDP Shillong City lem kinong kersan jongka. Ya kejinya lang pediang buram lapen long ha office rekam ke parti, ha ke balai don lang dau ba wailat miki Shillau State President ke NPYF Meghalaya, ubadai ru menteri ke tenat ke kot ke kia jong ke sorkar jela, uba Hamlet Dokling, Working President ke NPP Meghalaya, uba Himalaya Sang Pliang, unong ai ketien ke NPP Meghalaya, uba Daman Bait Lamari MLA ke Umroy Nalor kiwe pan. Ke kong Naphi ke dai ru ke samla ke balai ai rang ha ke Elekshon MDC sya KHADC House 6 araja arpusan na Umroy constituency Henry ke kelam la ban poi sya ke thong. Oi ke jing ya kren kala long ka ba jrong pha la bun panai. Namar ni sio thu ban wan ye Pynïasoh ni ban shift. Ban wan rai kata ke jing kala kamdai ka kam ka besu. Ngakan mau ha ka por nang kom ba ikan do ban nga iwan ha po ngadang long chairman jo kemuda tu ke por. Iklem wan ya ka kam la jong. Iklem wan ya ka kam la jong iwan ya ka kam jong ki pai pa. Bat ka ege po penlong yang aku mustid presiden jong samla ban khot ye i ban ya don lang bat ke party kalong mga yo i ba idei ibriu iba kwa shisha ban sekrio pai ba nga ya ladehi abang apet yaki nongelam nga sai kong ye ki kintin abang ya keleng namar haka jing sencha khadar pi kham nyar pin yo i ki briu ki nong yalam ki ban long nong yalam haka por bagi rem bon sin ngi long nong yalam tang haka por bagi job bat ngi don haka por tang batang sudep nang tu ki jano taga ai ke quality ka ba penlong yang ban request ya Naphi ban join sa party NPP ngayo iba hadin ba ila rem ya ka election MDC ro idon haka ground isya klem no ya ka constituency na perkhat lei hoy na dapat ya ka vote lei banlong last no long disappointing after so much of hard work tamba iklem ba kita kin long kiding penkiang haka ta ka jing thmu jong i ban syakri ya pai ba na kata ka daw ong i you are the right person in the wrong place. Kabriu ko ba biang tang hagacaka ka ba ngong himla ban really ban yarap. Nakata daw ong wanno bat ngi NPP. Habatin pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.